Pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka college, Saint Xavier's College, bad ïa ka Department of Political Science baroh kawei, ïa ki nonghikai bad ki students kiba la shim ïa kane ka bynta ban pynlong ïa kane ka jingïatai, ka jingïathir, ka jingïatai bad ka jingïatei ryngkat bad ka collaboration bad i Bah Mebanker Kharmyndai bad ka team ka jong i kiba pynïaid ïa ka channel Q and A. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa baroh kiba don lang hangne, ïa hapoh hall, ïa ki students bad kiwei pat ki wan kyrshan ïa kane ka program. Bad ha kajuh ka por ngi pdiang sngewbha ruh ïa kito baroh kiba peit ïa kane ka jingïathir, ka jingïatai, ka jingïatei lyngba ki mobile phones bad ki computer ki jong phi. Ïa kane ka program ka mynta ngi ïa pynïaid live streaming hapoh ka channel Q and A, bad nga pdiang sngewbha ïa phi ruh ha kane ka por. Bad khlem shim shuh ïa ka por ngin poi beit sha kane ka jingïakren. Oh, to, sorry, i khlem ai live stream ïa u Bah Daniel, nga mynta, sorry. Okay. Te ha kane ka por ngin ïa poi beit noh sha kane ka jingïathir, ka jingïatei ka jong ngi. Ka college ka la ai ïa ka format ha kaba ngin ïa leh ïa kane ka debate. Te kumba ka college ka la ai ïa ka format, ngi nangne ngin ïa ïaid beit katkum ka format ka la ai ka college. Bad ha kane ka debate ka jong ngi, ngin ïa ïaid ha kane ka rukom, kumba ka ong ka college hi ha ka jingpynïaid ka jong ka, ki guidelines ka jong ka. Ngin ai por mar 20 minit ïa ki panelist baroh, i Bah Ardent, i Bah Erwin, i Bah Robert Duke, ba kin pyni ïa ki niam ki jong ki, ki points ki jong ki. Halor ka Article 371, halor ka Sixth Schedule, ka jingïapher, ka jingïadei, ka jingïatyngkhuh, hato lah ban don tang kawei na kine, ne lah ban don baroh ar. Bad lada don u line ba ngi ban draw ha kane ka jingïathir, hato ngi draw ïa uta u line. Na ka liang jong nga kum u moderator ngan shu ong kumne ba ka objective hi bad ka jingthmu jong kane ka program hangne ka long ban pynshai ïa u paidbah. Ka dei ka debate, ka dei ka debate, kane ka objective kaba kut pat i dei i kyntien iba khatduh ïatei. Ba ki paidbah kiba peit ïa kane ka program, kane ka por, bad shibit ngan da lah mih ha ki YouTube channel bapher bapher, kin ïohi ïa ki points jong kine ki rangbah ki jong ngi hangne, bad kin kham shai.